Yau ling khot thirnya ubla pen sakot hakamet jonggalong kme hadin balade ban kha khlung Haganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong men hakasitare ujemmang arja arpulai la yo ban saipat haka artare ujemmang arja arpulai de ki doctor bat ki nurse jongka North Eastern Indira Gandhi Research Institute of Health and Medical Science Nigrims Shillong Hendrai ka basmusi pat kalong bai khlung kan thai jong kan kalong kmi ila khlat no hakamit jong ka artari ujemmang arja arplai kumba hakapor khatwei bji e Nazaret Hospital ini khlung idon hapreng jingbam khlan hakapor bala khai I Haganesh Das bat ki bahyeng kila ra noi I Nazaret Hospital namar ka jingbam don ki ventilators hendrai omla pat ban ong bala der palat ka jing ai jing sumar ni bala thau hi ban khlat hakamon jong play Kumban sukudo bahaga sitare ujemmang araja arpulai ki bahayeng kila kenno bakjing pen sakut ternia hakate ka long kme hadin bala khaya ti khlung kade ka kam torti jong ki doctor bat ki nurse ka Ganesh Das Hospital Hendrina kalyang ki bor punya ka Ganesh Das Hospital kila ong bakila pen sai se ki bahayeng halor kate ka jing bakla pen sakut ternia bat ong ru bakjing pha se Nigrims ka long ban let sai yo ternia namar ha Ganesh Das kim don ya ki kor ki bor cho nó biết rồi cho nó bị công ôi cho nó thu công nó là con cũng mua một